kebanang kong penpau ke jing sukman ke bakrau pengayo kum kene kamet ke bakwat ke bakhia dak ke jing sumar jong play try kan rat button chalandat jong gil o teh kene ka video ka ba iba ps lengdo iba pelak bat post ya ka we ka topik ka baong hatu la ka ai cha chapa la ne la ka ba ai cha chak me toh ni ngin yang keren mentai kene ka phang ba kene ka penta ka ba ong kun ne ka topik ka ba ong hatu la ka ba ai cha chapa la ne la ka ba ai cha chak me kami pat hane ke cingkeli o nyam ben ki ken thei ki long ki ba ki nong ri ya ka yeng ka sem khlem ka ken thei nyim la ban mok ta la ban long de to rei menta pal adon kam kerki palat ban pen kela no ya ka cha na ka ken thei sha o chin rang malai no ong kumne ka dawi ka long ba dangi pet ka sin sha ka khada kham tam po hani heri ka si chongi no ong ba bon na deng chungi ki batlot la idon kam shisha kerki ban pen kela no ya kane ka chat na ka keme sha o chin rang namar ba tolot palat karukom sinsha hoto menta ladangi mut ban shna ya kayeng lada klem upaya kan nom scam baladangi mut ban shna ya ka jing slap ru lada klem upaya kan nom scam bante halol jongane ka benta ngakwa ban penpau ban na kalian jonga ngamut ban ong bang kersyan ya kabir ka ba dang la ka ba ai cha sha upa panya shinran ti pipet PE lembaki social media ki ba pher lembaki YouTube channel lembaki social media ki bangim la ban jaga teng lut hang ne ba PE ba ka don ga ching ya ka ceput hab deng ka Meghalaya bat ka Assam namar ba kane PE ba ka ching trot bo ka nu ka Meghalaya ka jongi ba kalasha le dusman haki we ki pat ki chaj ben riu ki bomde ki khasi ba kita ki de ki Assamese te kata wi kade bangi ai cha chaka keme nama kumban suang na hunde da ka bobram ye deputy chief minister jungi ita ibade I Preston Tensam bat home minister jungi ibade I Lakman Remboy itu ki ai cha shau shaka kan thai nama I Preston ide cha Tensam bat I Lakman pat ide cha Remboy lase ki ai cha ka kan thai khnang bangin pet bakkan long kumno karukom sinsha ki khada nang bakari bagacaj berriu jongi kan bat kan yang losong namar babalai lada pen kelacaj syau shenrang kamut kani kari kasi jongi kiba lesing alat nang neru baga kit kunrei bak khamtam ki kenthei ki klung ki khna nang ne smat kin nam je shu hadien habot namar ba ya ka chaj ya kenca jong ki kenthei la ai shangi u shenrang hang neru makran ya pi kum koi ne ki samla jong kari kasi ba ngide ban pen kela ban ai chaj no shau shenrang nang bak klan kar kom sinsha ka khadar ban nang ne shkmat ngin chong klik ti shu bat ngin nang la shu ban pen yaki riti ki dustur da ka bangi pen kela ba ngide ban ai chaj no shau pa kham tam kum kane ka chup ka bangi le sing lap nang bangim de shu pen ki chup ki ba menchwa o ni la sha ban la ben ka tu la byang he ki we ki mender shisni o jala tangim la ban lan rei dak leng ba cho ching pen kelaru lese kane kan kam exchange no example menta shibuk ngan phong tang da kane ga chu ka bariam tang da kane ga chu ka riam ka banga phong menta lese kala jot ka pe ti kum tanan kam ban exchange no ya ka nang ba ngin khnang pangan jo thmai te menta neru ngakran ye pi da ka chi sha da ba khut mesiem bang ong bani de ban pen kala no na ka kan thai sha ushinrang nang bangen pet ya kata kau kom sinsha ka khadar jongi hang ne hari kasi kan long kumno ngam da kren sapang jongi chief minister jongi de konda sangma nama ba de garo la trai im sung thop ya ka bangi kren re ka ne ka pang ya tu ki bade ki minister ki badan hapo ka kon sunrop jongka MDA Meghalaya Democratic Alliance khnang ba tin sung thop bat kin pen pe score ya kane ka nak beta kane ka cingkren jonga ya to ke baran itu bagi dei ban pentla no mardor ya kane ka caj naka kenthai sha ushinrang nang ban klan ha ka por pakat jongi kun ushinrang ai ban dei ban le hang ne po rikasi jongi bang ni kum ka caj beriu ni don ya kata ka
ya kata ka hok ka long breu ka man breu ka tip breu ka tip le ka tip kor tip kha to pet luk sa ma phi man ta ni ai cha cha ka kan thai ba pli kam don bor wat tang ban kip yo khaw san pho kilo ru kam la namal ba balai ka trot ka bor ka trot ka jing mut chi par khat bun sien hi ka shi ong ki ru man ba ka kan thai ba pli ka dei ka shi bu chi bor ka dei ka shi bu chi bor te man ta don kam pan pan kala no na ka ni na ka kan thai sha option rang nang ba ma ngi sun rang yin don ka ta ka jing ket kle na ka ban ta ka ri ka si kham tam ya ka ri ka si choni ka ba dei ka ri tip breu tip lai pan long ki ba klan ha ka bor mut ha ka bor jing mut chi par khat choni kum ki sun rang ba le se mong la ban dong hong ni ba da ka ne ka kom jing man kala chat na ka kan thai sha option rang le se kan ya rap yang ni ba ni ku sun rang hang ne ngi don kata ka chiket klik bahaka nu kur kom ngin le pat endang ni la pen kala naga kan thai sha ocean rang ni la klan ge jing mut chi pakhat bale se gitu ki we ki breu ki banabar trong ka chala changi example kum ka asan kin nom la ban thum bor ngi na marba ka da wi ka dei bangi la pen kala cha chapa oi ki don ngai ka thai ngam ben balai ki thai ki dei ki nong ri ki no kudup ya ki kum yang aru mata bo kran ni na kwang ngam pen ki thai pi dei nong ri ya ka ye ka sam bat yang ni kum de barala mo ki ba pet ya ka ne ka video tes ngopha ya kersan ya ka ne ka ber ya ka bang ong ya ka ba ipa ps lam do YouTube channel il ong hato la ba ajat pa la ne la ba ajat me na kalian ko chonga hi nga kun tucur ya ki bor bhalo snopha pen kala no ya ka ne ka ber na ka chat ken thai sha ka chat chen rang nang bakan don da ko we pat kata ka new plans ka ba ong ka ba jingmut jungi kum chen rang ni kalong ba ni de ban klan kata ko kom sin sha ka khada ma wat ka ktien ko chong ublai ru nang ba men shwa example ku Moses kan nu klan ban ya lam ye ki breu na ri Egypt baki bala temrau ban lech kari kanan ban lach na ka jing temrau hantu ka ni ba anu ulong ubak klan yu sun rang chongi khasi chongi u klan hadu kata pi umi na yengkul thli klam ai nda ulo poising lok open thiet kali upishna ki disem ubo skore kun ki ti bat kumta jingket kle na ka banta ka ri khasi kham tam ya ka ri khasi choni ka badai ka ri tip breu tip lai pan long ki ba klan ha ka bor mut ha ka bor jing mut chi par khat chongi kum ki shin rang ba le se mong la ban ong hong ni ba da ka ne ka kom jing man kala chat na ka kan thai sha ocean rang le se kan ya rap yang ni ba ni ku shin rang hang ne ngi don kata ka chiket klik bahaka nu kur kom ngin le pat endang ni la pen kala naga kan thai sha ocean rang ni la klan ge jing mut chi par khat ba le se gitu ki we ki breu ki banabar trong ka chala changi example kum ka asan kin nom la ban thum bor ngi na marba ka da wi ka dei bangi la pen kala cha chapa oi ki don ngai ka thai ngam ben balai ki thai ki dei ki nong ri ki no kudup ya ki kum yang aru mata bo kran ni na kwang ngam pen ki thai pi dei nong ri ya ka ye ka sam bat yang ni kum de barala mo ki ba pet ya ka ne ka video tes ngopha ya kersan ya ka ne ka ber ya ka bang ong ya ka ba ipa ps lam do YouTube channel il ong hato la ba ajat pa la ne la ba ajat me na kalian ko chonga hi nga kun tucur ya ki bor bhalo snopha pen kala no ya ka ne ka ber na ka chat ken thai sha ka chat chen rang nang bakan don da ko we pat kata ka new plans ka ba ong ka ba jingmut jungi kum chen rang ni kalong ba ni de ban klan kata ko kom sin sha ka khada ma wat ka ktien ko chong ublai ru nang kong nang sha hi hamut bandang wat ktien chong ublai ru namar wat ktien chong ublai ru pol ba men shwa example ku Moses kan nu klan ban ya lam ye ki breu na ri Egypt baki bala temrau ban lech kari kanan ban lach na ka jing temrau hantu ka ni ba anu ulong ubak klan yu sun rang chongi khasi chongi u klan hadu kata pi umi na yengkul thli klam ai nda ulo poising lok open thiet kali upishna ki disem ubo skore kun ki ti bat kumta ter ti de halol chokane konong rem ngakar sancur ya kane ka ber ka ba ong hato la ka ba aja chaka keme la ne la ka ba aja chapa na kalian mo chonga hi ngakar san ya kane ka topik ba nga nung pong hi ngan aja na so pa nang ba
kari kasi berkacet meriu cungi kanong kabak klan kam tam haki yang sensyar kadar bat kam tam akan dikari kam tam haka kaput mong haki kencab ka balang kaput bangin klan kita korukom kai demokrasi ki society kari berkacet meriu hi barok kawai nang makan nam je syuk ki ek cincin bahadian habot de tang kene ke keten hi kublish bot